Glay pi iway pa iway. Tiang subhaya pi siakan ni ke Amen Faithful and True Channel. But hakan ni ka video nga wan ra pi ya ka history jing im jong u Joseph u balong u pating jong u Jisu u tengah by tektin jong Kamaria. Ka jingwan ra jong ai ka ni ka day ka nakadaw jong don iway ibala tho ha kaway na ki video jong ban wa tip syapang unu Joseph lahatu unu Joseph udang dot syano uja kami osngo syu syapang jong u kapor ba Jisu layap dan syasa nar pna don sa iway breu iway kong ibala terpat yang ban airu ya kijing tho jong ki early church fathers kijing tho jong ki early church fathers kijing tho jong ki kpa jong kabalang nadu kipor kiba dang sedang bat ter di kani kadi ya kabang rasim na kijing tho jong ki kpa balang kaba la tho ha shua le ya ki jing jia ya ki jing lum jing lang ya ki jing athu ya kaba la jia ki por jong Jisu bat kumta terter pada kini la tho ha shua jong ka dorbar jong ka balang kabalalong hanaisia kabalang dorbar balang baro salonsar jong kabalang Kristan neka niam Kristan kaba lalong hanaisia kede house name Laispa Arpusan house name Laispa Arpusan pan ngasim ya kani nakawi ka volume ka bapra jong kani jing tho yang apareng Anti-Nicene Fathers Volume 8 but kani kede ka history jong une u Joseph u badai u mystery ding the history of Joseph the carpenter. But hakane ke jinga thu jingbu ye kene ke jinga thu la ong ba kene ke jinga thu jong u Jisu hi ha ki senran ki jong u aba ki ya shong ki ya lumlang ha lor ulum olip u Jisu le thu ye kene ke khana japang une u Joseph ha lor ulum olip but kumno une u Joseph ula im ula yai lenti ula yai lenti but kani ka jinga thu ka thu kumne ba karta jing im jong ne Joseph kalong sispa hatway snem ula im sispa hatway snem but u la khat na kani ka perthei ha ka arphunri ha ka singi ka ba arphunriu jong ubnai abib jong ubnai abib but kani kani ke jing thu ka ba Jisu ulai thu ki senran ki jong u boong mene halor ulum olip kumno ula trei sitom unu Joseph kumno ula trei sitom but kumno ki singi jong u ki kut tekene ke jing thu let's say ha ka we ka video nganom la rabanya thu lut ge barok khoi enya thu khendiat bat ngane penlong daki episode banya thu nang ba phinom butai ru ban sngap ya kasur ke jonga te ngan sedang no ya kane ya kaba layatu hangi labu ya kane ke jing tho mong ong ne ya kane ke jing bu jing tho la bu daki pa jong ke balang shua jong ka dorbar Naisia kebalalong house name Laispa Arpusan. Ti kene ke jing tu kasdang kumne kerajia bahakawe kasngi haba unong pen im ukenrat jongi ublei unong pen im u Jesu Christ ba ulaya shong rengkat lang bat ki senran ki jong u bat ki laya lumlang ha lor ulum olip ba
ulaong haki, kemut ujisu ulaong haki kumne. Oh my brethren and friends, ko ki para ki jonga, bat ko ki parlop, ko ki kun jong ukpa, ki kun sans hani ki kun mut ki kun shinrang jong ukpa. Uba lajet ya pi na pedeng ki beriu para. Pitip ba ngalaju ya tu ya pi, bat ba yanga tadei ban saknar pernah. Bangan yap nakabanta ban ai jingpen im ya u Adam bat ya ki kun pateng ki jong u. Bat bangan sa mi pat na ki bayap. Kini ke bau jisu ong. Aki senran bau ya syong ya lumlang halot ulum olip. Menta ngan sa ong hapi ngan sa ai hapi ya ka gospel ya ka bang ngala benar hapi kamen syua. Ya ka bang benar hapi kamen syua. But ba ya ka ba ya ka ne ka gospel ka bang ya tu hapi men syua ngala benar hapi pa pi pide ben late menta cha keleng ka perthei barok ka wei ban late ban pen ayaka. But ngan sa ai hapi da ka bor najrong bat ban pendap ya pi da umen sem bakui. Ya ke bagi ni ngilak ben sem ha gospel kat kum Lukas kalau nong ke ba ar pusau dekat sop kendai. Uji su ong ya kene ba pin up ka bor jo men sem bakui shwa ba pin lek ben benai sa ka pertei. Nang ta ula ong su haki. But pin sa lek ban benai sa ki jaj ben riu barok ya ka jing kalak bomut bat ya ka jing map ya ki pop. Ka jing kalak bomut bat ka jing map ya ki pop. Boleh ya ka Lukas ar pusau lai punyau. Nang ta nak ka benta ka siklat ka lada ubriu un sem ya ka ha ka pertei ban sawan. Nak ka benta ka siklat ka unlong uba kham krau bat uba kham bha ban ya kaspa ka phau jong baro ane ka perthei tu jisu ong kum no bangi ai siklat ka te yano bodon kam ya kata ka siklat ka te un se sem bo unlong uba kham krau bat uba kham bha ban ya kaspa ka phau baro ka perthei tak ba uji suang ya kini ke ba uji suang ila ban page na gospel ke Matius kelong ke ba sipau terkhat ke ba sapuar di hang ni ke gospel isya uji suang kumno sisa nga ong hapi utau ba ai sikuri ka hauwei na ki ne ki senran jonga namar ulong usenran jonga tempep unyo la ka bainong yo e ka bainong ke ba khamparat ban ne ka spa jong ke perthei nang ta bat ya unyo ru kham bun ya ka jaka ba unyu kejat bat kata ka jaka ke ba he ba ke bomot ha ka ying ukpa jonga ong jisu bat kaneru kanlong ko ba kham palat ban ya kono ka spa ke ba ilak ban yo ha ka ne ke perthei oi tang ka wei ka kentah ban don ha ka jinglong jong ka jingru blai tang si kenta ban don ha kata ka jinglong ka baru blai ka jing pelet jingmut mal penut ia ka por ha ka ying jong utrai kan long ka ba kham kordor ban yaki si hajar isnem ban im pedeng jong kinang pop ong be sisin
wang hoit tetapi penut portang si kentaru bandon ha ka jinglong ka sngau kemen ka dap jing kemen ha ka jingdon rekat bat ublei kan long ka khamba kita isi kenta banyak ka si hajar snem badon bat ki nong pop kujuru ba ka jing yam ka jing lenyar ka jongki jong kita mono kita kinong pop kan kut wang Jisu ne bakin shem jing tingen bajing jathai ha kano kano ka poru junom la junom palmanta wang kopi ki balong ki dikot ki badab buram ki lej ban perbena sya barok ka perthei ya thu ya ki bat ong haki sisa unong penim udang wakwa ban wanra ban wat ban yo ai ya ka jing ai pateng ya ka ba dei ban ai but how ta ubadei u administrator of justice but ki angel in sa len shop ya ki nongshun jongki patkin sayale nakabantai jongki hakasngi jong kajing yale persya but un sa examine yaman la kawai kaktin bara kawai kaktin per atau gospel yaman la kawai kaktin per kaba hibriu ki kren but kin hap ban ai jing kain na kapan takata yaman la kawai kaktin ru mene ong jisu ong mene ya nakaban takai si kuri si klat ka ma ai hakini ki senran yo ya ka painong pat mentapat kaman lak kawai ka tin per dan pule nak ka gospel kat kum Matius long skol kum Matius long ba khat ar khat lai pun riu bo ujisu ong hangne bat nga ong hapi sakane haka akhir kesngi ubriu un ai jing ken ya ka tien per baro ka ba ulak kren ya ka tien per ki tien kam kai namar wang Jisu ba onom don mano uban light na ke jingyap ikum taru ikam iba man la ubriu jong man la ubriu ya kikam jong man la ubriu ya kitaru kumpa ya ke jingyap ngim la ban light ya kini kikam barok khoi kiba ubriu ule en sa pen pau pen ringkeu mai ong hakasngi jing bisyar lada dei kano kakam kakam baha ne kam basniu kita bar khoi ensa paling ong ruby late bear oi yakini bar khoi ensa bisyar di ong sisu ya tu aki tell them also this word which I have said to you today. Ya tu yakini kabanga ong api matakasngi. Let not the strong man glory in his strength, nor the rich man in his riches, but let him who wishes to glory in the Lord. So uta ubriu baklain umdei ban sngau kain akajing klain jong u ne ubaru spa ha ki spa jong u andre to uta ubakwa ban sngau krau to un sngau krau hau trai kumbala ong une apostol Paul kesiti jong u syakinong Korin Nata la sedang Japang Joseph. There was a man whose name was Joseph, sprung from a family of Bethlehem, a town of Judah, the city of the king of David. Ongte uladon uwei
Breu uba kerteng u Joseph ubelawan na kaying kesem jong u Bethlehem. Mau Bethlehem de kerteng jong u Breu. But la ai kerteng ya kui kanong ba. Kanong ba jong ka Judah. Ka nong ba jong Im David. Une u Breu. This same man being well furnished with wisdom and learning. Ngab uang Japang une u Joseph. Une u Breu. Uba ladap da ke jing start but ke jing nang jing tip was made a priest in the temple of the Lord. I la penlong ya u leng do haka temple jong utrai. U Joseph menta ulong u leng do. He was besides skillful in his trade, which was that of a carpenter, and after the manner of all men, he married a wife. Te une Yushu nalor ba ulong ba tibit haki kam ki jam ju skillful in his trade. Kata ka kam ba ule kolong ka kam mystery day. Pat kumba long lem ki wei ki breu baro u la shong kurim. La shim ka wei ka kurim. Shushu u la yo ki kun ki kti shenrang bat kentei. La yo sangut ki kun shenrang. But argut ki kun kentei. Tikini kilong ki kun jong une u Joseph, u Judas, u Justus, u James, bat u Simon. Da kerteng jong ki kun kentei jong u kilong ka Asia bat ka Lydia. Te kanang ya ki por kisngi. Kani ka tengah ka kurim jong ni Joseph. Kani ka tengah jong u. Kabalong. Apa yang kiong a woman intent on the divine glory in all her works. Kani kabalong kabriu. Kaba pelik ya ke jingmut jing perkat jong ka sya ka buram jing blei ha baro ki kam ki jam ki jong ka. Kala klat no nakane ka jing im. Henry u Joseph utu u breu u bahok. That righteous man. My father after the flesh. So jisu wong kumno ukpa jonga kat kum katok. And the spouse of my mother Mary, but ukurim jong imei jonga ka Maria, went away with his sons to his trade. Ulalek utu Joseph. Ubalakalong hadin ukurim jong imei jonga ka Maria. Ubade ukparu jonga. Ulalek rengkap ki kun jong u. Mutu ki kun jong u mene sangut ki sindrang. Ban lek trei ya kakam mistri di. Ingli asinga hang ne ula trei kakam mistri di. Di ayu menta hadin haba une u Joseph ula kelalong u breu u bala yablok. Bekalong u breu u bala yablok. Imei jonga wong Jisu ka Maria. Kabalong kabala kerku kabakui bat kabasungur. Kumno wang apareng my mother Mary, blessed, holy and pure. Blessed, holy and pure, was already 12 years. Porba unu Joseph ulayap no kakurim ke jong u. Ini ke Maria Jisu ong ya ka blessed, holy and pure kaladap kat arsnem. Kaladap kat arsnem. Napa ikimi rukpa jong ka kila terwa ya ka ban syakri hatempel haba kaladap laisnem
Jakarta. But kalau sa hang ta ha tempel nakabenta kendai snap. But habak itu kileng dok jang ka tempel kili i. Pakane ka thei suti. Kabalong ka pakhui. But ka bating blay. That virgin, holy and God fearing was growing up. Pakala san kala ke samla. Di kilaya keren paramaki kia ong. To nginya wat ubreu ubalong ubahok walong uba shirhem uba riublei ha uba ngila ban penset ya kamaria hadu bahkan dei kapor ya ka bahkan syong kurim yo lada ka syong sa ha tempel ka yo kala banjia kum ba kala jujia ya kibriu kumba jialem yalong ikwi pat ki kentai ilong but ba na kadau jong kata ngin sa kelalong ki ba lepop buat ublei un sa bitar yang ikli don keni kicing keren kumta ke ba kilale ke jingrai jong ki ingin saya sengap next video ini ki lengdok jaga tempel bagi li i bagane ka Maria kala kesam la kala long pura ka kentei di wilayah keren bakim dei neraka dau jongka bakin ngat hakapop bat ba ublei un bitar ya ki kilal ya rai bat ya kating jingrai baki baki le ingin sepet haka video kabanuan itu ngi serang ya ka story Japang with Joseph my father after the flesh kumu ong Jisu ingin saya teng biang mo ibakwa ban sengap terang sengap up next video